Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Hadien ke jingshong syatkan kabalane barok sisngi ha ka arpenyau terik unai weng arajar khatphara ki nong terik asha ki bahapok syatri jong ka Meghalaya Asha Workers Union MAWU kila weng no ya kani ke jingshong syatkan ka ba klem put sngi ne ka indefinite hunger strike hadien bau menteri rang ba ka jelau konrad ki sangma ula khot ekren bat kular ban pelaj san phau nak hispa ya ka bha ka badai jong ki nong terik asha hau benai nok pra mentau snam arajar khatphara ha kani ke jing khot ekren menteri rang ba ula kular ban pelaj lut no ya barok ka skim hashwa benai leber jong snam arajar khat khandai banwan kalian jong UCM ular bat ayangi 100% ke bisa untilian suang alai hashwa jong umat suang ladangal ladala ni ngila ong yu ayangi shwa ka Christmas ngila ong ai shwa ka Christmas uang to ngien persangkat bala ngien ai shwa ka Christmas 100% shwa biang nan biang em 100% ru na dia ngien sanang pan biang kata ka 100% ka ban clear ru ka dai hadu ar hajar khatphara jong u march mo jong u march to kata kadai ka baula ai ka assurance ula ta penting kenaru arsin ai sin uban ba unsil 50% Only she come shwa ka Christmas lada umla shwa ka Christmas on I before March shwa jong u March his no biang nem to ka baar ka proposal nilaya keren ya ka proposal ngongsa ka proposal what about the proposal of the honorarium state honorarium uang ya kata ngin saya keren ngin pen coach wa ya kani ka pisa ka badon ngin ICP ya kata te ya kani ka proposal uang ngin sa khot biang ya phi ka meeting andala dep ka Christmas uang ngin khot ngin ya shong meeting biang te ngin ya le kum no ya ka proposal uklam ong ya ka proposal uklam ong ban ai nam ai ta mawangan sa khot meeting biang hadien ka Christmas ngin le kum no Tilong kumniken. Kay ka ba menta? Namar ka badan kam yang ini ka bisa. Kay MBBS kam di ka scheme ka bankut no. Kanum kut. Piladi besuto kam kut. Hado menta sya cisha kidang ye kain bisa. Kidang ye bun kam. Kadon kam bisa hado khat ar kror. Naka benta ban siu. Ya kata kay BS ba ka MBBS. Dia kan di proposal nga tharai ngin ya le biang kan dalakut ke Christmas na kaliang jong ki lida ngin tho ngin remind biang ngin ai biang at least bagin ai ke proposal his go biang nem ngin le kum no mentang ngin no she yin ngin so hang ni Okay. Ni so tho ya ki bawa na jingai phi nongdan kali ban le ni so tho te kat nongo di ki ba jingai ki bamyo kali buat na khlia rakti 90% on the area halor kane ka hunger strike jongi ngilarai pe ba kandai ka indefinite hunger strike kanrai dala menta jamnet pade nakaliang jong CM ulakot bania kran yangi ngilalet ban ngilayor bania kran te khandia halor ka jingi tundu jongi bat UCM nakaliang jong UCM ular ban siu ya ka pisa jongi kumbasan 10% kata haswa jong ka Christmas ka bamut before 25 jong December nang ta ya ka 6% ka pisa jongi ular ba on siu dep kata haswa jong ubenai March te nakaliang jongi sisin baki kila kular ban le ya kata ngin ni ap la kile ne em reya ka kenti ka pamanta nakaliang jongi nongim kwa ban le pasyamo ya ka baki kidang kular te ngi ngila rai ban ya call off no ya kene ka stra jongi ha kene ka kenta ka pamanta
Hakajin shisha tengim do skohi tang bana kaliang jong kikila kerpat pi ong bangin persyang balsiu clear no before jong umat sam before jong umat singi ong bangin siapa dia katakan la dana kaliang jong kikim pendap ya ke promise ke baki kila ai ta kemut ngiro nginang habi bani le yang iki